उनको मैं officially party में welcome करना चाहता हूँ। हालांकि मैं इनको खाली ये एक मफलर दे रहा हूँ, लेकिन ये मफलर सिर्फ इनके लिए नहीं, ये सब आपके लिए भी है। तो आप सबका एनपीपी के परिवार में स्वागत है। U nongïalam ba rangbah duh jong ka National People's Party, u Conrad Kongkal Sangma, ryngkat bad u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong, bad ki nongtrei jong ka party na ka jylla, ki la pynlyngngoh hi phom ïa ka Pynthorumkhrah constituency da ka jingpynbna kyrtong ïa u Bah Rocky Hek, uba dei u pyrsa kur jong u MLA ba mynta u Bah A L Hek, uba dei u MLA na ka seng BJP. Ka jingwan kiew jong u Conrad Kongkal Sangma bad ki myntri ka sorkar MDA ha Pynthorumkhrah constituency ka long ban pynkhlem noh ïa ki bor BJP kaba ju ïoh baroh shi katta hangtei ha Pynthorumkhrah. Kum ban shu pynkynmaw khyndiat, ka Pynthorumkhrah constituency ka dei kaba la bat shabi da u Bah A L Hek mynta la 25 tylli ki snem. Ka jingïalad ban phrung khlieh ka NPP ha Pynthorumkhrah constituency ka long ba u President ka party u Conrad Kongkal Sangma ryngkat bad u Bah Prestone Tynsong uba dei u Vice President ki la pynbna kyrteng ïa u Bah Rocky Hek ba un long u kyrtong ban ïakhun election pyrshah ïa u Konyi Lajong ha u snem 2023. Ha kane ka jingpynbna kyrtong jong ka NPP ha Pynthorumkhrah constituency, na ka liang jong u Conrad Kongkal Sangma u la pynbna ba ban wanrah ïa ki kam pynroi ha Pynthorumkhrah constituency, donkam ban jied ïa ki nongmihkhmat na ka party NPP kaba la ïalam ïa ka sorkar hapoh kane ka jylla. U President haba ai jingkren ha ka ktien Hindi u la ong ba ka sorkar NPP kan theh jingïarap ïa ka lum shyiap kum ka madan football bad ka ambulance, ïa ka langkyrding mihngi ïa ka surok ha Mawpat, ïa ka um bam um dih bad Nongmynsong ruh kumjuh. Ka Pynthorumkhrah constituency naduh nyngkong ki sngi ïa ka kam nongmihkhmat la bat da kiwei ki jaitbynriew, kata u Vicky Roy. Dei u Bah James Marvin Pariat uba la pynkhyllem ïa utei u nongmihkhmat bar jylla. U Bah J M Pariat u long u nongmihkhmat naduh u snem 1988 haduh u snem 1998 na ka seng Congress, bad u la shah rem noh ha u Bah A L Hek na ka seng BJP, bad mynta u Bah A L Hek u dang bat ïa u shabi kum u MLA na ka Pynthorumkhrah constituency. Ha ki snem kiba la leit ba ka jylla Meghalaya ka la ïoh la ka jong ka jylla, ha ka Constituency Assembly ka hap sha Mawlai constituency, bad u Bah Stanley Khongwir u dei u MLA. और रॉकी हेक साहब ही हमारे national peoples party के कैंडिडेट होंगे। और इसी के साथ एक बार फिर आप सबसे यही विनती है कि आज कैंडिडेट हमने अनाउंस किया है, लेकिन जो हम लोग का सपना है और जो हम लोग पेंथोरमुखरा को एक अलग लेवल तक हम जो पहुंचाना चाहते हैं, जो काम करना चाहते हैं, इस सोच से अगर हम लोग आगे बढ़े और इस सोच को और सपने को अगर हम लोग पूरा करना चाहें, तो हमें रॉकी हेक साहब का साथ देना होगा। तभी हम जाके जो हमारा सपना है, जो हमारी सोच है, जो पेंथोरमुखरा कॉन्स्टिट्यूएंसी में लोगों को इतने सालों तक नहीं मिला था, ये सबको पूरा करने के लिए और सभी हमारे सपनों को कामयाब करने के लिए रॉकी हेक साहब ही हमारा रास्ता होंगे और वही हमारे कैंडिडेट हैं। इसलिए आखिर में मैं आप सबसे यही विनती करना चाहता हूं कि आप सब उन्हें सपोर्ट दीजिए, ऑर्गेनाइज कीजिए। इलेक्शन के लिए समय अभी ज्यादा नहीं है, तो आपको बहुत काम करना होगा, लेकिन इस सब काम में और इस सब कोशिश में मैं आप लोगों को विश्वास दिलाना चाहता हूं। मेघालय का जो पॉलिटिक्स, जो आज मेघालय में जो राजनीति चल रही है, और अगर आप अलग-अलग पार्टियों का जो पोजीशन अगर आप देखेंगे, पिछले 4.5 साल में हमारे मेघालय स्टेट का पॉलिटिक्स बहुत बदल गया है। 2018 में जो हमारी एक कोलिशन सरकार बनी थी, अलग-अलग पार्टियों के, दलों के एमएलएज़ को जोड़कर हम लोगों ने एमडीए सरकार बनाई। लेकिन आज इन 4.5 सालों में जिस तरीके से हमारी सरकार ने काम किया, अलग अलग डेवलपमेंट हम लोग इस स्टेट में लेके आए, अलग अलग जो हमारे स्टेट के बहुत इंपॉर्टेंट इश्यूज थे उनको हमने उठाए, अलग अलग मसलों का हम लोगों ने हल ढूंढा। और उसकी वजह से आज मेघालय के जनता के मन में एक तरीके का एक विश्वास आ गया। और ये विश्वास ये है कि अगर हमें किसी को, अगर आगे आज हमारे स्टेट को आगे बढ़ाना है, ले जाना है, तो national peoples party, NPP party के अलावा और कोई भी Dei ka jingeh jong phi paidbah ba phi ïeng, ba phi wan sakhi ha kane ka program. Te khublei shibun ïa phi ki paidbah jong ka Pynthorumkhrah constituency. Paidbah baroh, ïa phi ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla jong kane ka constituency, nga kwah ban pyntip sha phi balei nga shim ïa kane ka rai ba ngan ïeng ïa kane ka election. Ka rai ka long kaba nga ïeit palat ïa kane ka constituency. Ka rai ka long ba nga i ki longkmie kiba shem jynjar, katno ki trei shitom. Khamtam eh ki khun samla jong ngi ki bym don kam bym don jam ha kane ka juk ba mynta, kiba la im ïa ka jingim sakma, kiba la im ha ka jingim kaba ym lah shuh ban tan ïa ki. Hynrei nga mih ma nga kum uta u samla rangbah, nga kwah ban ai ka jingshakri kaba pura. Paidbah, nga don shisha kata ka jingthrang ba ngin ïaleh ïa kata ka election na bynta ka jong phi. Bad palat ka don eh nga kwah ban pynkylla ïa kane ka constituency. Kumba phi la ïohsngew na ka shyntur jong u CM jong ngi, wat nga long tang u samla rangbah uba dang rung hapoh ka party 4-5 bnai mynta, u la pynbna ïa kita ki development kiba wanrah hangne hapoh ka constituency ka jong ngi. Kum ka shyiap kan ïoh ïa ka madan football, kum ka bad ka ambulance, ka Langkyrding ïa kita ki lai tylli ki surok la phah ka proposal, ka Mawpat kan ïoh ïa kata ka street light bad ka thap um, ka Nongmynsong ïa kita ki footpath. Te kumta ngi paidbah, haba nga dei tang u briew ba dang thymmai, nga la lah ban pynïakren na bynta ka bha ka miat jong phi, jong ka shnong ka ba ïeit ka jong phi. Wat la ngam pat long u MLA ne MDC, to pyrkhat paidbah, lada phi ai ka kti kadiang kti kamon ka jong phi ha kane ka 2023, ba ngan long uta u nongshakri jong phi. Namar ba nga wan pan ka kam na phi, ai ka kam ïa nga ba ngan shakri, ba ngan pynbeit pynbiang kaei ka jingdonkam ha kane ka constituency. Nga ïeng hangne ym dei ba nga ong kynthoh ïano ïano, hynrei nga ïeng ha ka nongrim. Haba nga ïaid sha rong shaneng, nga rung sha ka thliew ïing, nga i bun tang ki jingduna suda. Hynrei ïa kane ka jingduna nga ong, ka NPP family ba ka la shim ïa nga kum uta paralok, kum uta u para, kum uta u family jong ka ïing ka sem.